ngut ki Khynnah kila Mynsaw hagwi ke jingja accident ka ba shirkai ka bla ja hene ka step hadien ba ka wi ka Trok kit klinka ka badan yu number NL01AA sound real nyaw kila lek ban Tynrah be nadien ka wi ka bus school ka badang yeng ban up Khynnah hakan nyaw mer Riboy district kat kum ke jinyo lom jingtep kate ka bus jong ka Mt Zion HSS school kat san mer bernihat kadang senge akapor kuma prabuji minstem ban kit iki Khynnah school Henry kate ka Trok kala lek ban Tynrah pe nadien jong ka bus hadu bakanda poi sharut surang hakani ke jingja bon ngot ki Khynnah kila Mynsaw jur bara penkit no kloi shanong ba gohti ban yo jing sumar ka bapaka kiba Mynsaw malumalapan lara shabernihat PHC ban pet benia ya ka koit ka khia jongki hadin belajar kani ki pulit jong ka bernihat police outpost kila let syakate ke jaka ban pelong ya ka jing token long ru ba unong nya Trok ubla persyang pet kerat Henry lah kem no yu de ki pulit bat ke jing token halor kani ke jingja ka dang ya syakman